Hashwa ka election jong ka Autonomous District Council and ka ADC ka Didi Meghalaya ka layo banyakren bat ubat Thomas Pasa ubade ukertong bat working president jong ka kun hinyo trap National Awakening Movement lan ka knam. Haga jingakren ubat Pasa ulasam ya ki jing sngo jong u halor ki rukom yale election ka seng kan wanra ya ka jingkala haki HADC ki jingkala badon jingtmu ban pentrekam lada syajit bat kiwe de kimat. Role bagi responsibility juga kami. Great take. Banpe jaga welfare, manyada jaga identity jong kini ki cek beri new trap. Ngingi namar baka kerteng ke jong kaseng dari ka khun new trap. Ngingi mla ban perkhat jaga dan ber extend jaga taka boundary of responsibility jong iski weilanda sia garone sia ki wei pergi pai dulu. Karena bi take tang banya sakri pramangi.